Ka jinglang ki Jaboh jaban ha ki artli ki wa bapau nam jong kanong ba Shillong kata ka wa amkra bat umsirpi omtang ba kjapno e ka jing internet jing ki saudong saukun re kilong ru ka dauba jing jingboy ki skan ki perjong bat ki khyang jingpang bala puja ha ki tu ki jaka ban yakun ye kani ka jingnang ring dur jong ki te ki wa u Mawphor glayo ban sakhi markmat ya kom trikam kasnong Pomlahier kawai na kisnong badon hamor kaneng blok kabala le se ban long ka jubab ka Paka tam nak benta kitu kilong yeng ke bajumlien ban Pyntuid Jaboh sakiwa ni kinalasnong Kani ketika kesepit deh, ketika sekiar ke bangi sekat ke cembu oma, te kawan napa jing baki sekiar kalau teh pa peltar, te peltar kalau double teh tengi buat uti, te uti kemur ka kleng kan long nak salor, te kan long pung ombok khut kemur akan kesepit ngiti kembar saufut pelon te hapa tengkine ngila buat deki mau reak tau, te kan sarung peltar kan. Namar kana langin bu nalasuk namar yo I bakatut kum sini madan kalong Jaboh kiskan kibun tenadu bang yo ikani ka sepit nakalian ka sarkar ka ba ai no kumot ngiyo sya kata kecing khut yaki kat bamta ka bang ila de bansina nisu ata ka kisat tiar tu ka yong ka ka skan kidon kalong tap telok kala long sya ka ba khut kanya Kani kani ka ubat ni si kali pina kani kumot kan bam nak teki kendau la neki iyo kunta kamat kan lang kicit nak kendau kan keyboard pnia jongkani kasnong kabadon kumba aspa teli kilong yeng kimsa satyai pai ba ban Pyntuid Jaboh sakinalasnong tang kata ki donru la ka jongkor kompanya snong kata ba man kasi sajan ki nongsong snong ki hab ban pai ba ban punkhoi ki saudong saukun jongki bat man ka lai photrik pat ki hab ban deibu ki kenja tiar plastik Jaboh ki bakiyo tam hapo ka kudam snong katkum ka jithu do rongba snong ba basiwal thankiu hadin blayo ya ka jingkersan pisa na ka swachh bharat mission kabawan lengba ka blok kilayo ban pisna de ki sopet haman la ki thliu yeng hagba ki Jaboh balang teli ki sakut hajrong bat ki bolong umpat ki jar sapo ya ki te ki umkhleng ki baper kumju ki so khuja bat ki wei ki pai ba ki juthe pat hatanrai ki dingso lani ha ki jur ki chap te kalong ka ba kan mau ini namar ba ni nong kendong le se bat akan nong sinong ro ka ba mi sai lap dei nading ka por miswa ka mon ngi ladangi rong ka nong thliu yeng ka mot ka kedan ka kecing sma ka ba ting ni kamra bamja ngim la sha namar kisma kiskan ki wan ki rong po yeng tengi le kumno ngi sedang bangin pha ya ki nong song sinong barang ang persang ti no dok thliu ba pangam no ikene ka sipa te ha kecing start pacung ka sarkar le se nadu arjar khat phra khat khandai pade kawan poi sundan pada ni ka skim na pa ka swat baran ka penle ka aina da ka pisa ka ba khat arlak ka ma ka sungsen te kamot ngi hne ngi don kamba arspa tam ki longyeng te kamot ngi la dep sinalot ki sepit ki filtar ka bangi ang te kamot nadu bangi ya ikto nga long kaliang jungi sinang la don sak ta kecingker khu ban ai bele kerpang ya ki swat barat dan ai ki blog ki badan hne video bara kamjung ba khra ba I pensilor yangi na kapor se kapor ban hikailam yangi kinong sang sinong ke ai ka ba ni hab de ban le ke ai kamnong in hab ban le khoj te ka barung kong hingin sim ba swai ka filter hi kambang ai thop mene namar ba ni yo sha ka jing khoj ka ba do banda ni da ai boram sha hero ya ka maryang la ne ya ka no ka ba yo namar ba miswa uskan ukha ma ni sai long miswa la da nisong hiyeng uskan percong ubon bah rei nadu bangi sina pan nadu arjar kat pra kendai bangi la deb ban sinai kene ka filter ka sepit pan I ba uskan udah duna sisa ba umla ban rong kambarong ke permusya musya te benda thia ayeng klamusari umla ban yo thia andre mentapat kalau long hoi udan umla ban do tamba ula duna sibon te ikene ka filter ban ni na ka filter na cimbu ngi satiar kemat ngi penpoi pa ha ka sepit ka wei ka ba try dak jing start chung ki ba start ki le klik skim ro bakin pen imbyang pa ka maryang ni pen rong la sapa chung ka to ka supet te ka pertelang pi per katerkhong lot kni kalom la da ka yo lem ban rong to ha po supet te kalong ka pa kaching kerkho pa ka maryang ro kata ka bang isngo ban boram ya ka sarkar ka ba pemi kni ka skim kato ka sukuja namar kato ka kriya ka bang ibo
hang tu kriak ngibo teng dak snap kwai namar ba khnang ba kan lai ban blok tu ka kriak kan long fatar tu snap kwai le ne unyut ba yap phlang ma teng ibo lu to ko mon dal adap ko to pat ngisa hikai kamba ngisim ya kecing hikai ki bala tha na kaleng sarkar tingi thena kenca u ne ujhor le ne kenca u pusben le ne sopiskot le ne usuntiu kamot ngi iba katu ka kleng jung oro kalong ka khambha susu ya kitu ki marap jung ngi ki badan hakno nok phlau yeng le nei sekper ka kendo ko long sngam sibon namar ha kecuk ha tu ceka ka badan hi ka pertarong ka kendo ko long sngam den ka tahingan trai ka long ka ba pensngam ka marap le nei ka lum ki wa ma badan ha tu ceka ka ba ngila pertar ha ka sepet ngi bo ki mau ki barit-barit tu ki mau ria kemun ladep ti thleu kum to ngila pung khoi itu khendau tak kemun ladep khoi itu khendau kemun ngi thep dak ki mau ban long peltar tadal ladep thep ki mau pada ndala long label ka to ngi abyang dak simen na crong khana ba tu ko slap le sema polior kam nam rong sito kan rong betang kan ko ko ba warna cem ngi bang khot na chka satya umau hite kembang ti itu ka thleu kam ba sap phot sudang kemun ba ha tu ka thleu hi barok ngi pendap do umau ria kemerkal sapon sudang ti tu thle kapon musia katoi ben kapon musia long lada katoi long ko ke bayang ke jebok kiskan ki ya kecup itu ko jebok telong kat mata telong naduk badap ikni tam isu bandan kita ki batu sana la ke jebok sakil arong ro tu ka supit Nakaliang uskat trisnong ba Barrington Kharsati ulai thu ba deilang ba karai dorbar ba kipai ba man kasi sajang kinhab ban mi pai ba ban pun khoi khatsan mitar saudong na ka yengsa jungki khanang ban pentikna ba kasnong kanlong ka ba khoi ka suba walla ka te kasnong ka don harut jong ka national highway henry kipai ba kimju ailat ki Jaboh plastik kinyo lang hakirut surok tena do usnam archar khatsan ni sedang ai ka ban pun khoi ya kasnong chungi kasnong bakadong chungi te terngil ang ya itu te haduk ba ngil ayo sendan menta kumba i ba naka Swat Bharat bala Arab yangi kumka dong chungi ban penyo ling ba ki lat kilinti ling ba skim hawide ba kaching khoi khamtam hawide ba ka plastik te nakaliang ngi don kumba arspa atam kliu ne te ngila ya bo benta kumba khatsan mitar ai kawe ka yeng na kam ta ban pungkhoi ba ban pet ek tu ki chaka ki ba la bo te ki ba ato ka po khatsan mitar la ka long la ka habide bilor ne plastik kito hi kitra yeng kitep te man la ubnai chong ka man la ubnai komot lai phau tarik chong no ubnai ngi la don to ka yeng ka bangi la na ka liang chwa Swat Bharat kala ai ban bo itu kompos ki plastik bar ki tercot ki ba mi na ki thliu yeng man la ka lai pheu tarik chung banai ki sai li bo sakatika chaka bat lada kade ha kasngi sonde lai pheu ngila pen kria no saka sitarik kata kade ka benta ka ba ngi kum ki ba song hapo chung kade ka dong ngi sai le da ka ching sem bental lang chong bara pinong song dong kamot iwe thliu yeng isim menta ya kata kaching khoi dengan salak ban pengkhoi marba maroi arngot ngimla on pengkhoi re kaching sim talem chongki nong song dong hi barok kawe ngila ban pengkhoi ya kena ka dong chongi iya kata ngim nakaliang songa dong ngi don ka taka mana mo ka ba ngila bo re namarba aduk menta kimpat don hi kita ki ba long ki balik persyak aduk kata bede kena kaching khoi Nrai barok abang ipin banai kene ka kubor banga in pen khoi no nong sungi barok ki simenta te haduk menta long impat syam kene kita ki balik persyak nakaliang kinok sosnong dak ba pen i ya kita ki jaka balasna kerpang man pentui kilai thu banadu biglasna kita jaka ka Jaboh na yeng setja kam ju poisu sanalasnong bat hakaju kupor bo kain perjongru uladuna ta kaching mentoi tengi yo chim mentoi sibun hi na to kana la long kala la lang ke ki Jaboh ki jabai stu siapa na la se ken long la chim toi ting la yo sibun dak long la kham khoi kham suba ken ala ai kadang to sempit tu manusia padan sempit ngi si Pyntuid ken siapa na la
kacing ya per ke badan sepit badan telong dia per kita kan kacing kuat kan la dan kacing per sibun kan telak dan kena sempit kita telong kacing kuat ke la long sibun kan dia mencuap badan sempit kacing sema kacing boy kiskan percong ki long kita kan tu pok na lakis bun gitu ki Jaboh caban ti ki kapeleng kiskan percong ki tu long mata per kala lait pi kata la dan tu sepit tim ta pala lait ti Jaboh caban ban kapeleng ban ya lum kiskan ki knyang ki mencuap ban mata tela donasi bun mencuap hanya yang congi bun bahau percong ti menta patelong la donasi bun kan do badan kenega spet kentulem seki bai pat de ki Shillong ki marjan ki marpa jongi tiki dei ban ya lem kan ni kacuk kan ka rukom ma kenega spet ba khnang bangen yo ya kata kacing khu wat hanong kondong le ne hasor roki ngin hap ban ya lem ban ya but lem ya kan ni kacuk kan ka rukom ban pedan kami kenega spet khnang bangen yo ya kata kacing khu kan Ini apa kaya sih? Tu akut itu mudah lah tak ada bawang ni senang no dream. Nakaliang Mawphor loyoru banyekren bot block development officer ba Roni Walang ubalai thu ba kidon kathong menta ban penlong ikisnong maur kaneng bakin pentri kamlut yiki ki sopet khnang ba kan don chu ka jingpentu yiki Jaboh jaban chaki nalasnong lani shaki wasnong Kali naka Swachh Bharat mission yang baki piket bala boy ke sarkar India. Pihak SLWM jong senam arja khatra khandai ila tre hakani ka Shillong Pomlahier hakaba ni pe ba man ki long yeng ki di bandon ki supen te kuma PE ni bandon ki nala ki ba Pyntuid ki Jaboh na yeng but ngila sanction khat arlang na ka Swachh Bharat mission hakaba ni ba ni ka SLWM po Pomlahier ki man ki long yeng ki la don pa ki supen bagi don ki jaka bagi lum ki Jaboh jaban but ya kani pan ni pen kelalong kisbo na kamenta ki jing thong jing tep apo kani ka Shillong Pomlahier hi barok ko oi umba kalong menta ngila dong khatlai tali ki Shillong ha bangi pen trai kam ya kani but ni khmi lenti ba na kini ki khatlai tali ki Shillong nda yo i ya ka jing la ka jong ki ban wanra ka jing khot ka jing suba ha bam don ka jing Pyntuid ki Jaboh jaban shi ki surok ki sengkien le nek shi ki surok Shillong kani kan I men see me ki way pan ki Shillong ki badon hapo kani ka marok neng si anar di blog mamaki ru kinya chakman ka bay day ban pen urlong ya kani ka jing bo sok pet haman lang ki long yeng long sem namar bam di tang wan ra ka jing khot ka jing suba ka jo ka por ki pendon ka bi ka kom suba ba ki jing thung jing tap jong ki kinong si so kham bon ya ka ba Shillong ki man chwa kani ka nuksa ka bang ile sha kani ka than long kondok lomba ka scheme Swachh Bharat lomba bang idon ni ka solid liquid waste management committee haman ki Shillong tak bagi simi ka jing kli holiday hi wan pet baka jing khoi ka jing suba kam di tang nakal yang jo ka sarkar li dong kam wan lang baro kum ka Shillong ka thaw ki long yeng long sem man simi ka jing kli holiday kum bale ka ni ka Shillong naka wei ka long yeng kla le khoi lupa ka por sha baro baka ni hi ko wan ra ya ka Shillong ka bu khoi ka suba bat untang gata don hi la ka jong ka jing mi ko bang ong suba ka ban ya rapat le se hasor wala dangim don ki jakarep ndingi judon hi ka ta ka bang jo ong ka tinong wei kum ki kitchen gardens